U Rasputin, u briew u bym shym la treh ban ïap. Ïa u Gregory Rasputin la kha ha u 21 tarik Kyllalyngkot 1869 ha Russia. U la im ha ka jingduk bad ki kmie ki kpa jong u ki dei ki nongrep baduk. Kumta u la im ka jingim ba dap tang da ki jingjynjar. Dei tad ynda u la kot 28 snem ka rta, ka jingim jong u ka la kylla hadien ba u la leit ïaid pilgrim. Hadien kane u la kam ïa lade ba u dei u briew uba khuid. Hynrei ha ka jingïaid lynti ka jingim jong u, u la shah kam ba u dei u nongbamsap, u nongïaid awria, u nongtuh bad khamtam ba u don ha ka seng mane ksuid. Hynrei katba dang mih ki snem, u Rasputin u la kylla long u riewpawnam ha ka hima. Ha u snem 1906 u la kylla paralok bha bad u Syiem Tsar Nicholas the Second bad ka ïing ka sem jong ki bakhraw batri ha Petersburg. Hadien ba la shah khot kyrteng ïa u Rasputin kaba dei ka kyrteng lyngkot jong u, u la long u briew uba pawnam bha. Ka lok u Syiem ka Queen Alexandra ka la ithuh ïa u Rasputin kum u nongïathuh lypa bad u briew uba lah ban leh ki kam bah. Hadien ba u Rasputin u la lah ban pynkoit ïa ka jingpang jong u khun ka Queen Alexandra bad u Syiem Nicholas. Hadien 10 snem ka nam jong u ka la her stet haduh katta katta bad u la long kum u nongai buit ïa u Syiem. Kane ka la pynïeng ïa ka mynsiem jong ki briew ka hima kiba la isih ïa u. Namar nalor ba u dei u nongmane ksuid, hynrei u la ïoh ruh ïa ka bor kum u nongai buit uba teng teng u long kum u deputy jong u Syiem uba lah ban shim ïa ka khet syiem ha ka jingbymdon u Syiem na ka jingleit donkam ha ki kam saiñ hima. Ha u 12 tarik July 1914, ka longkmie ba la 33 snem kaba long ka nongrep kaba riewblei bha, ka la dung ïa u Rasputin na ka daw ka jingisih ïa ki kam mane ksuid jong u. Kane ka briew ka kyrteng ka Sonya Guzeva kaba la dung ïa u Rasputin na ka kpoh katba u dang leit donkam ha ka shnong jong ka kaba kyrteng ka shnong Pokrovskoye. U Rasputin u la mynsaw jur bad u la jan ïap ruh. Ka Guzeva ka la kam ba u Rasputin u dei u briew u bym long khuid bad uba dei u Antichrist. Hynrei hadien la kem ïa ka bad la set along ïa ka na ka jingkam ba ka dei ka briew ka bym biang khlieh. Ka World War One lane ka thma bah ba nyngkong ka la pyntroiñ bha ïa ka Russia namar ka jingbymler kam ki nongïalam. Ha u Nohprah 1916, u Rasputin bad ka ïing syiem ki la long ki briew kiba la shah klet bad kiba la shah kynthoh da baroh. Ki briew ki la ngeit ba ka jingshah pynthame u syiem ha u Rasputin ka long ka daw bah ba ka Russia ka la duh bor bha ha ka thma. Kumta ki la thaw ïa ka group jong ki politicians ban pynïap ïa u Rasputin. Kumta ha u 29 tarik December 1916, ki la khot ïa u Rasputin ha kawei na ki party ha Moika Palace. Ha kane ka party la don u khun syiem uba kyrteng u Prince Yusupov bad la don ruh ki liang pyrshah jong ka sorkar. Kumta la tyrwa ïa ki jingbam bad ka sha ïa u Rasputin. Kaba u Rasputin um tip ka long ba la ai bih bad la khleh da ka cyanide powder, ka chemical kaba lah ban pynïap jin 12 ngut ki briew ha kajuh ka por. Dei hangne ba ki bor ksuid ki la paw, naba wat kane ka bih kaba khlaiñ bor haduh katta katta kam lah wat tang ban pynshitom ïa u. Kumta u khun syiem u la khleh bih cyanide shuh shuh wat ha ka wine bad la ai ha u Rasputin ba un dih. Ka bor jong kane ka bih ka long kaba khlaiñ eh, naba u khun syiem u la khleh kham bun ka bih. Wat la katta ruh u Rasputin um shym la ïap bad um shym la pyni ki sign ba u la shitom ruh, wat hadien ba u la dih lai bilor ka wine kaba dap tang da ka bih ba shyrkhei tam. Hadien ba u khun syiem u la ïohi ïa kane, u la sngew bitar bad u la shim ïa ka pistol jong u bad siat ïa u Rasputin ha ka shadem. U Rasputin u la kyllon lyndang bad la i kumba un sa ïap noh. Kumta u khun syiem u la mih bak na kata ka jaka lem bad ki paralok jong u. Uwei na ki u la kup da ka jingphong khlieh u Rasputin bad ïa ka jingphong jong u kum ka sakhi ïa u syiem ba u Rasputin u la phet na ka hima jong u bad leit phai sha ka shnong jong u. Hadien ba ki la poi ha ïing syiem, ki la kyndit thret, naba u Rasputin uba la i kumba u la ïap, um shym la ïap bad u la kynrup ruh ïa ki. Hynrei katba u dang kynrup, la shah siat biang ïa u kumba arsien. La ïathuh ruh ba la shah teh bad kti bad kjat bad la shoh ïa u Rasputin da ki kynja nar ba khia haduh ba ka dur jong u ka la pra nadong sha dong. Kumta ha ka 30 tarik 1916, la shah tan ïa u bad la bret ïa u ha ka wah kaba khriat tasam, naba ka dei ha ka jaka thah. Hynrei la ong ba u Rasputin u dang ïaleh ban lait im da kaba ïaleh ban jngi noh sha ryngkew da kaba bat ïa u maw thah. Ar sngi hadien la lap ïa ka met jong u kaba la kylla thah na ka jingkhriat tasam. Lehse ki don ki bynta ha ka khana ïa ka jingshah pynïap ïa u kiba la shu pynksan. Hynrei kaei kaba ngi tip bad kaei kaba ngi la ïohsngew ka wan lyngba ka jingpynshisha hadien ba la leh postmortem ïa ka met jong u. Kaei kaba ngi tip ka long ba la shah siat ïa u lai sien bad shisien ka dei na khlieh, kaba dei ka daw kaba u la ïap. Hynrei kaba phylla ka long wat haba u la dih jin shi bilor ka bih kaba shyrkhei tam, ym shym la lap ha ka report jong ka postmortem jong u shaphang ka jingdon ka bih ha ka met jong u. La kam ruh ba ka jingkhriat ka um ha ka por ba la bret ïa u ka long kawei pat ka daw kaba u la ïap. La lap ïa ka jingdon kti u khun syiem bad ki paralok jong u. Bad ka Mahadei Queen Alexandra ka la sngew bitar bad ka la maham ba dei ban pynïap noh ïa ki. Hynrei u syiem u la maham ban pynryngkang par ïa ki da kaba phah ba kin leit ha ka madan thma. Ïa u Rasputin pat la tep noh hadien bad ngi la lap ba wat u briew uba satar tam um shym la lait na ka jingïap. Te paralok, tang katto ngin pynkut shuwa. Lada phi sngewbang ïa kine ki jingjia ba phylla ha ka history jong ka pyrthei, sngewbha subscribe ïa kane ka channel ba phin ïoh shuh shuh ki khana ba sngewtynnat bad ba ïoh jingtip.